ong lelis saki si tengah sila kiju ang kopastor wow ngati pi ya ulak jengahi ngamtip haduk mentaru ya password jeng ulak jengah ulak uang kopastor ngamtip tipi yo password jeng kalok jengah syukle kelai be syuburi be ni mlong tipi ban sim ye ke phone jeng im long tivi ni ke jeng jenjar su change password sipang aingo yo try gonna go par sachisian ye ke jeng penyo ke jeng play ye ke ko par ke bokorar kabangan yo manuan ban ye syambat pi ki kon ki jung play ki babang ban sngap ban ki batrang ro ban sha score ke ktien ke jung try hang no no bapidon ni go pon pi sha score ke ktien ke jung play plain ker khui fi met bat men siam ngadon ban walam shifi ke ktien ke jung try ke go por bat ki jing duai bat bang ada ngej scam ke bo play unyo man ker khu ye ke jung em ke jung fi hang no go bapidon play jingi ulang u play u ba crown but ulang u play u mensiam di hak tu gejeka ke ba pipet ba pisha skor ke diga ktien ke jung play u dan ke diga jeka ba mensiam jung play ro dan ke diga jeka ngada pedeng sngo bhai vi se ke ktien ke jung play ngakwa man ai shifi ye ke ktien ke jung play he ke diga por shapang ki long ying ki long sem bun sin bun wat ngala jukran kambun bha yigi khubor ka bang kran shapang ki longging ki longsem ka daw ke jing yo i ke jing snutu ka janga babalei bang kran bun sin shapang ki longging na mar ka dikane lada ka yeng ka khia ke jing shakri blei ka khia lada ukpa bat ka kimi ki khia ki khon ki kti ki khon ki ksiu ki khia lada ukpa bat ka kimi kim khia nganong pi ka pateng ro kanam khia hi kan kenriang hi namar la pitei gede gede jing tei la da nadu trai ka la kenriang hi hadu lo no ro tin ngene ke dang kwa manong pi bangan kam kren bat ngi kam plet jingut sepang ki long ying ki long sem bat ki long ying long sem kin wandur bat kin khia namar balai bun ki khun ki ling a ki pisa mesim namar balai kam biang ka nongrim ki jenjar ki khun onda ki la he ki la san ki la ki samla ki pe ka bag grau ki kam da biang ki no mesim ki sngosi don ru teng ki kimi ki kpa onda ki khun ki la stang ban he ki yo i ba ki la kenriang ki sngosi onda ki pe ya la ka jeng ke chingem ki babe ong balai bangin snutu na do trai na do kam menshwa ha ko por ka bangin pat don khun don kti kani ke jing keli ki ba pon ba ki brio na man kata ki khon ke jung play ngakwa badang ipi ngi don kam ha kini kisngi ke bementa banyo iki ying ki bakot ki bakhya ha ke jing day ke babat u play ha ke jing duai ha ke jing puli ke ktien jung play ha ke jing nang jing tip ha ke jing kot jing khya ha ke jing stand knang bakan omlong pathar ke rukom ke jing yam jong u lenika piu i ke ka ri ke jat mariu ke jingi ka jot ka put na marbalai ki long yeng sem yusik babon ba kim patip ye ka rukom kum no bangin yat kum ki khon jangu play teng pishu yam pishu lan yar teng pishu babe onda ki khon jo pi kala he kila san ne de pek na do trai kambiang setia kata ka nongrim deina ke de dangau ka ktien ke jangu play Lukas ukran ki kam ki apostol wong yi ki kentien tong pen imno yaladi nakan ni kapateng menriu kabakan riang bat kabamutlap sisa kala day yang ibangin penimno yaladi ya ka ying kesem na kata kapateng menriu kabakan riang bat kabamutlap kani gadi jing sisa ki kon jong li bapinyo asngo ya kani ka jing sisa ka jing maham na kaktien ka jong utrai hang no pidon ha gadi kupon piyo asngo pisa skor gadi kaktien jutrai tongin penim no ialah ke ying kesem penim ialah ke ying kesem ngan ong sachisian haba ong ka ying kesem ka family ka kren yo ukpa ka kren ni ka kimi kren ni kon ken te chanang kren ni kon ki ksiu kata ga de ka long ying ni kwa ya ka ying ka bakot ka bakhya ti kum no pat bangin le ban yo ya ka kata ga de ka jingkeli bon
Kibriu ki snutu balakan riang riban penbet kim la shu. Ringan ong yufi lada pidon sisa ka donut ban penbang ban penbet ke ying kadang pi ka don kalan. Kata kalong lada pinwan shau Jisu. U Jisu udai ublay. Ubala man penkaya ya ka ying ka balakan riang gejong pi. Bon kejing pat kejing pra kami hai gini gisngi ke bamenta. Teng ukpa bat ka kimi kimnut kim seluruh ban seneng kun seneng kti. Ban yalami ki kun ki kti. Namar baki kun ki bishar penban ya kejing im jong ukpa berjong ke kami. Bon bahagi bakom kita ki jong pastor ngam sngulaj ang ngamlaj ang ban keren ya ki kun ban keren yunu namar balay mamanga kamihi mamanga ukpahi nga bakala nga kamiyan kalkom kata galenti badai banyan kata gade gejeng sisa ki kon gejeng may din nga gada nga kwa manong ipi yan shakri utrai penrit ya de show play plain pen kya ya gejeng pi invite you try ha ke yeng gesem gejeng pi kenang ke jing pat gejeng pra kanom van ya kwa manong gede gektin invite Caught you Jisu, welcome you Jisu, haka ying gesem gejeng pi, kenang ba kejing pat kejing pra, kanom dan satia. Lem kumta POE, ki news, POE ki kumor, POE ki jingja, ki ba man kesngi ki jingja, ki jing ya pat, ki jing ya syok, ki jing ya dat, ki jing ya kelumar kimi, na ki ying kisem. Di na gani gadang ako am nang bikon jengli. Invite kot pediang welcome you Jisu. Haka yeng gesem bujepi. Habau Jisu uwan haka jem jengpi. Belani haka yeng gesem bujepi. Kaun kanwan ke jingsuk ningkong e. Namar mangitip you Jisu kom uta usim jong ke jingsuk. The King of Peace. Prince of Peace. Unda uta uday usim jong ka jingsuk. Habau Jisu unwan haga jingim jengpi. Unwan haga yingesem jengpi. Kanwan ke jingsuk. Kanwan ke jing syangkop jing palay. Ke jing sengutu jing mat. Ngan pedifi nega ketian ke jong try ke nega puar. Nega gospel nega jong Yohanes kalanong gaba. Pikin mau haga tuko puar. Kaduan ke jing kawan syangkurim hagana Galilaya. Haka to ko por ang Bible. U Jesu nang snang ni ke ministry ringkat kisenran ke bot yu hakti hekejat. Laong balap katuka ying ke bodon ketika jing kawai syangkurim. Kila invite, kila kenmau ban kot invite yu Jesu hakata ka jing kawai syangkurim. U Jesu bat ka kemi jungu ringkat kisenran ke jungu ki lek lang hakata ka jing kawai. Ka Bible ke itu mar pedeng jong ke jing kawai kensan ubapet ia kata ka lain bam lain di ulak let komplain how to trying ban ong bakawan kala lut no na kata ka ying ka jing ngule ran ka bakraw try juga ni ka ying bas ngule ran mar kawan kala lut but I ngo you try ngan penlingkot ka jrong phala dengan klinik ini. But I ngo you try baki ni ki trying ki laken mau ban kot lem you Jisu hakata ga jing kawai syong kurim. Hapdeng syong kata ga jing le eran bakawan ka lalut no. Ki parlok ki dang hai ka jing bam kam don chu. La don ke jing ngule ran ke bakrau kita ki trying Henry udon u Jisu bat u Jisu utip ya ka ke ba udai banle ya kata ke ying bala invite you u Jisu utip kumno udai banle ya kum kata ka ying ka bakawan ka lalut hakada ko por u Jisu hukum bi kisenran ju ban pendap daka hagada ki kra ki batali ki badon hagada ka compounds jong kata ka ying ki bale pen kre kada ki jing kawai ki de ki sanran ro kali pendap ki de ki kra shan daka bat ka Bible ki tu bu Jisu ula duai ula pen kelawan na kata ka bat kita ki kra barok ki badap ki de ka bala pendap ki sanran ki la kelawan
kita ki om hang ta ki khra la kelawan kat vanjru ka ba kham thiang ban ya ka ba mensua kai ka ba kwa ma dong ki khun ki jong blei don bon ba bon sam ki long ying ha ki ni ki sngi ki jongi kidang suya thong sipang arpang kidang ya yo khun iwe arngot naingot ladas dang ya pat ya praying kalong kum kanika long ying ka badon kanika jing kawang syangkurim ka jing it kawan ka keren yi ka jing it kawan ka keren yi ka jing suk tang kumakatu kat ni kata ka jing suk kala let no kata ka jing it iwe kala let no kalawan ka jing le ran ka bakrao ye ki parlok ki parajor kalawan ka jing le ran ka bakrao ye ki parasnong paratao bakin tip pleng ka tay ka ying tang katukat ni kala dia pat kala dia praying no kani ka don ka jing le ran ka ba kharau ba ringan ong yifi kani ka long ying ti ka long ying ka basta wat apdeng jong ka ta ka por ka jing it kala kala blat no kala lut no ka ta kawan rei kila dap invite lupa yo jisu kabot yo jisu kila dap bu hasua jongki piu i kon jomble la da pi invite yo jisu ha ka jing em go jipi la da utrai jisu un long ka pedeng ge jing em jongpi un tip mau ya ka e ka bau dei ban le ya ka jingem ka jong fi ka e ka bau dei ban le ya ka long ying long sem un tip mau upen kala biang ya kata ka jing bom don e ka jing thli ka jingem ka bat thli ka ying ka bat thli ka bom don jing it ka bom don jing mat chu upen thiang pat ni ka bat ka jing it ka ba ar ka ni ka ying ka kham thiang ban ni ka ba man chua kon jong play kwa ma dong yifi gani ko por yo dei ma phi ba pe gani ka tien ga jumle gani ko por ba pil sngo ba ka jig dei bi si tanga si lok si kon jikti kala blood mata kelas nang blood kala nang blood pi sngo ko makala lut ka tu ka wan ka ti ka jing tiang ha ka jim jumpi ringan ong yifi top tenju ile de pila invite pila welcome ne am yo jisu ha ka jing em ga jumpi ha ka shong khang shaman ga jumpi haka yeng ke sem ke jong pi la da pila invite ngan ong yi pi un sa pen kelapat hande la da pila klet ngan ong yi pi ka don kalat yi pi menta bat ong jisu ngila kelabalat bat ngi wan pai shame ngau ba jisu pen tiang pat ye ka yeng ke sem jingi ka balak kelabalat namar bau jisu bangi sakri ula banle palat ya ka e ka bangi nguto ya ka e ka ba pis nguto ya ka e ka ba pi shem ha ga jing ga jong fi ka ta ka dei ka jing la ka bangi invite yo jisu ha ga jing na mar ba le ngan ong pi ki kon ga jong don bon ba bon san ji sha ki long ying ki long sem ke bi kendo ya kum ki ni ki jing pat ki jing pra ki jing le ha ga jing ga joki jin man ka por jin man ke sngi ngi ju yo snong ya ka ta ka jing le mar kenti ka jing bamla ban ye shanya shitanga shilok shikun shikti ka jing ya le shisha don bon ki long kimi ki long kapa ki ju youtube bat ki ju ong open store ngiling a ngipisa katu ke jing ya it ke jing ya puram jing man chua badang salmla badang tang iwe arngot kun rimenta ke la per pastor ke la blat ke yeng ke sem ke jangi ngim la man ye shanya iwe ke jing janjar ha matia ro myo tia ha patre ha bakta ro msmu bang tre msmu bang kta ka shuling a ka shu pisa ka mensim don lele ki ba ong ko pastor ni langsung le ran ki kun ru kisang ya he kedang ya san ringi si tengah silok he kejeng ya tarais new he kejeng ya dom he kejeng ya kanat ngin le lap shanu kata kejeng ya sneng kun ngin le don pon shanu ban ya duai tang kejeng ya tarais new ong le saki si tengah silok ki ong ko pastor wow ngati pi ya ulok jengahi ngamtip haduk mentaru ya password jeng ulok jengah ulak uang ko pastor ngam tip tipi yo password jang ka lock janga syukle kelai be syuburi be ni mlong tipi ban sim ye ko phone jang mlong tipi ni ka jeng jenjar su change password sipang
kum kita ngat ong yipi jong beli lada pi long kum ta kum no pinte ye ke yeng ke besit ram kum no pinte ye ke yeng ke badap de ke jing it de ke jing kemen lada ke jing em jong pi ka long kum ta de ne ke dang akwa manang pi kun jong beli ke jing bakla ke de ke ba pim pi klem la envan pi klem la khat yo jisu hai ke jing em ke jong pi lada pi la khat yo jisu nganget kan om long kum ta kan om long kum ta có ki kon ke jong beli hang no pi dan hai ke ni ko por pi pet pi os ngau ke ke tin ke jong trai plain ke khu ye ke jing em ke jong pi plain nai bo ke jing jong pi